Pyrthei ha Prah! Ha Prah! Ha Prah! Sngew mynjur ne em namar kata ban ïasnoh noh bad ka Voice of the People Party? Ki don ar tylli ki form kiba ngi la wanrah. Kawei ka rong pink, kawei ka rong jyrngam. Ka rong pink ka dei namar kito kiba lah ban long ki nongkitkam. Ka rong jyrngam pat ka dei tang namar kito ba shu kwah ban long dkhot, hynrei ki bym don por ban ïakitkam ha ka party, ban ïalong kum ki nongkitkam ki nongtrei. Te namar kine kiba lah ban long kum ki nongtrei, ngi la buh ka dor 150 tyngka shi snem. Namar kine kiba shu kwah ban long dkhot 50 tyngka shi snem. Kane ka pisa kan ïarap ban kyrshan ïa kane ka jingïaid lynti ka jong ngi. Ngi ngim kwah ba ki heh spah kin kyrshan ïa ngi. Ngi kwah uba baduk barit bariaw tu 10, 20 tyngka. Hynrei haba kut ka jop ka 10, 20 tyngka. Nga kynmaw ïa u candidate uba ïakhun pyrshah ïa nga na ka seng NPP. Mo? Uba dawa ba nga dei ban pynshai paidbah ïa katu ka pisa kaba ngi lum ha katu ka borti baraid. Nga sngew lyngngoh, nga kumno ka kita ki heh spah, mo, ki khuslai man ïa ka borti baraid jong ka VPP. Ngi khlem buh ïa katu ka borti baraid. Namar ba ngi dawa ma ngi, dei namar ba ki paidbah ki ong donkam ba ngin ïa synñiang. Nga ong nangne shakhmat lei ngin ym buh tang ka borti baraid. Don ki paidbah kiba ong ai Bah Ardent phi leit kylleng kylleng. Nangne shakhmat da don ki meeting heh, buh syndon na ka Sintex ban pyndap, ym dei tang itu i borti baraid. Kita ki briew ki la lynga. Hynrei haba kut ka jop katu ka 10, 20 tyngka jong uba duk, uba rit bariaw, uba ai da ka dohnud, ka mynsiem bad da ka jingkhmih lynti ba ka Voice of the People Party kan ïeng na ka lawei kaba shngaiñ, kan ïeng na ka jingkyrmen ka jong nga ka jong phi. Ki don shibun kiei kiei kiba ngi dei ban leh. Nga ngan ïathuh ïa phi, nga la da kwah ba ha kane ka kynti kaba mynta ngi la dei ban lah ban wanrah ïa ka jingsynshar. Ha kane ka kynti kaba mynta ngi la dei ban pynkut ïa kine ki kam bamsap, ki kam lehbor. Mynta ka thung kam, ka thung jam kam long kaba khuid kaba suba. Kat shaba phai ki briew ngi isynei, kam kontrak, kam supply ruh ym ïoh shuh, la ïoh tang ki briew minister, ki bahaïing, ki bahasem, lane kiba don ha syndah jong ki. Kam kontrak ruh la trei lut ma ki, supply ruh la trei ma ki, kam sorkar ruh ym ïoh, trei kam lajong ruh ym don lynti. Shaei ngin phai? Haba ka synshar ka khadar ka la long kaba bamsap bad kaba ym don ka jingkitkhlieh. Te namar kata ka dei tang ka jingsngewthuh jong ki paidbah. Te lada ma phi kiba don hangne mynta, phi la sngew dei ban ai lem ka kti kamon ka kti kadiang ban pynkhlaiñ ïa ka Voice of the People Party, ngi kwah ba phin pyni ïa ka jingmynjur ka jong phi. Te kum ka dak jong ka jingmynjur ba ma nga kaba la ïasngew ïa ka jingpynshai, ngan pynïasoh noh bad kane ka seng naduh mynta ka sngi. Ngan long noh ka dkhot, ngan long noh u dkhot jong kane ka seng naduh mynta ka sngi. Khnang ba kane ka seng ha kane ka shnong ka jong ngi, ngan trei la ha i jong i bor i barit, ngan trei ha i jingïaid jong nga ha la ka shnong ban pynkhlaiñ, khnang ba ngin ïoh ïa ka lawei kaba shngaiñ. La phi don shano shano na kane ka jingïalang, kaei kaba nga kwah ka long, lada phi kwah ban pyni ba phi la mynjur, phin ïeng na ki jaka shong ki jong phi, phin wan shane shakhmat ban pyni ba nga kwah ban pynïasoh noh ïalade bad kane ka party. Namar ba nga pynïasoh bad kane ka party, mut ka rai ka jong nga ka long ba ngan leh ïa na ka bynta ki longdien ki mandien, kiba long ki khun ki kti ki jong nga ki jong phi. Bad hangta ka jingkyrmen kan wan. Bad nangne kan sawa sha kiwei pat ki shnong ba ki paidbah jong ka East Jaintia ruh mynta ki la sdang ban sngewthuh. Nga tip don shibun kiba kwah ban pynïasoh bad ngi, tang ba ki dang don ha ka jingtieng. Balei ki tieng? Namar ba ka dang sah ka bill. Ïoh nga shah set noh ka bill. Nga dei u kontraktor. Namar ba ngam pat don ïing, ïoh ngam ïoh ïing. Ïoh nga shah pynhiar kput ha uta u MLA. Nga ong ïa phi, ka Voice of the People Party kam kwah ban pynïasoh dkhot ïa kita ki briew kiba dang tieng, kiba shah teh mraw. Ngi kwah ban pynrung dkhot ïa kiba laitluid, ki bym pat shah teh mraw, ki bym pat dei ki briew jong uta, ki briew jong uta, lane ba nga shah teh ha kane em. Ngi kwah ban pynïasoh ïa kiba laitluid. Te nga kwah ban peit kein hangne hapoh shnong Sohkymphor. Katno ngut kiba dang laitluid? Te kin wan kein shakhmat kiba dang laitluid. Kito kiba la shah teh mraw te ngin ym lah ban ong ei. Hynrei kiba laitluid, ki bym tieng, kiba pyrkhat beit, ïa ki khun ki kti bad ka lawei ki khun kin wan lang shane shakhmat. Phin ïeng na ki jaka shong ka jong phi, phin tur lang shane shakhmat kum ka dak jong ka jingmynjur ba ngin pynïasoh ïa lade bad ka Voice of the People Party. Te nga kyrpad ïa phi ba phin ïeng, ba phin wan hangne khmat, nai tur than tang hangne. Ïa ha tong to. Kitei kiba don shatei ruh sha lum kin wan lang shane. Kiba laitluid kin wan, kiba la shah tem rau phin rai ma phi. Ym don ba lah ban pyllait ïa phi, dei ma phi hi da lade o ban pyllait luid ïa kata ka jinglong mraw. Kitei kiba don shatei kiba ïohsngew ïa ka jingpynshai. Ngim dei ban tieng. Haba ngi rai ïa kaba dei ngim donkam ban tieng ïano ïano. Nga shait kren. Nga ong ïa lade nga shah ha ka jingpynïaid ka jong U Blei. Ngam ju shah ïalam ha u paidbah. Shait don ki MLA ki nongmihkhmat paidbah kiba ong, ni nga te, dei u paidbah te uba kwah ïa nga ba ngan don ha ka sorkar. Dei u paidbah te nga ba kwah ban phet seng nong, nga ong em, nga ong ngan ïalam ma nga ïa u paidbah. Ïa lade ngan shah ha ka jingpynïaid ka jong U Blei, ngan duwai, ngan ïasaid bad U Blei, ban ai ka jingshai ba ngan shakri ïa ki paidbah. Te ka long kaba sngewtynnat ba pleng dang bun wat ha kane ka shnong kiba dang laitluid ha ka jingmut jingpyrkhat bad ba ngin buh ïa kata ka thong ka jong ngi ba ngin pynïasoh bad ka Voice of the People Party, ba ngin wanrah ïa kata ka jingkylla ha kane ka constituency bad ba kita ki heh spah kin sngewthuh ba ka pisa kan ym lah ban thaw pyrthei. Kan sa poi ka por kumba long ha Nongkrem, kumba long ha Mawlai, ha Mawryngkneng, mynta kiba bun constituency ki ong phi wan ai pisa ïa ngi shim beit ka vote ha u Prah. Kata ruh ka dei ban rung ha ka jingmut ka jingpyrkhat tang kawei, ngin ym leit pan te, ban leit pan te ka long kaei ka bym dei.